Kini All India Radio Shillong ke kubur ban pulir ibadah hun ramdi. Kimat bakong sanjang ke kubur mentah stem. Anwan poi Menteri Korbari u Amit Shah Shillong mentah sengi banishim mentah ke plenary session ke North Eastern Council. Yap henremut kinang belati Deuyong ha Assam, na Assam ha East Giant Hills District. Bat play Menteri rangba ke jelau kondat ke sangmai ke jingking warau henin ke sengi. Ki kubur babenya. Menteri Ketenat Kikam po iing ke Sorkar Pedeng u Amit Shah on poi mentah ke sengi Shillong man penyat ya ke jingelang plenary session ke bandri pukandai jong ke North Eastern Council. Hak bayre be ke jingwan jong ni Menteri ke Sorkar Jela kelapen klan bai ke jing pahara habaro kiliang. Ya kati ke jingelang on sawan banishim benta da Menteri Kena Independent Charge Ketenat Donor Dr. Jitendra Singh ki dekat ke NEC bakantop ya kilat bat ki Menteri rangba jong ki pratli ki Jela kathan chate lamingi ki he Sorkar na baro ki Jela kathan bat Naki tenat ke Sorkar kemi kini dan bentalang hakate ke jingelang. Hakate ke jingelang ke ba arsni sudan do ke jing a jingkren nak tenat dona ke NEC ki Sorkar Jela bat katu kat ni ki tenat ke Sorkar Pedeng halor kimat ki babun ki bede bat ki kampin roy ya kathan chate lamingi. Hakawai ke jingja basengusi ke balaja ha East Giant Hills District in remut kinong balati Deuyong kila do no ke jing im jongki nakadaw ke jing dukut jong utala bapendat ya ke krin ke bakisyong ke bapendan kam hakapar Deuyong ke bakitre. Katkum ke jing ong jong Assistant Inspector General of Police ubat JK yang rai ulaya tu balayo jingtep bakasngi palai bakate ke jing yap brew kalaja ke krem Deuyong ha sorkari ha kasnong din chalu ke badan ha po East Giant Hills District. Bat ki pulit ro kilalet marmar syakate ke jaka Kihe ke distrik kila pentep ruk babarok kita ki baklat ki na barak Bali Assam. Haduk mentah ke jing tokit bat ke jing wat ya kadal jong kete ke jing ja kadang yach kaman. Menteri rang ba do ke riu Narendra Modi ula ong baki samla jong ke India bathamai ki don ya ke mensim jong ke jing terang banyale bat ke jing da ke jing shithem bat ke ringkat ke jing nang jing start jong ki kanang penjanai syuk ya ke roi ke par jong kari. Haba ajing kren ha kesengi convocation ke skul ba Tezpur University Assam lingba ke video conference Menteri rang ba do ke riu lo ong ba ke new education policy ka penlet jingmut bah halor ki kor ki borg start juk menta kesin jam balashim ban penlet jingmut iki benta ba pher bat ke jingnang penyar ya ki sap ki phong jong ki khna puli ukermen ro ba ke ni ka skul ba kan don ya ke benta ka bakongsan ban kenjo ik thong jong ke new education policy umodi lo kenturo iki samla bakin traina ka benta ka ri da ke jing shlur ba ke jingkut jingmun bat ula ai buram ro iki samla kari ki baladon benta ka ki baladon ka benta ka bakra ka jing kun jong kari persha ka klam COVID-19 katanat ka koit ke khia jong kari kala pentep ba palat 1 million ngot kinong tre ki jaka ai jing sumar ki bala pendep ya ka jing ai ka dawa ya da COVID-19 hapo kin rius ngi nadu ka jing sedang ya ka jing ai ka dawa ya da ka jing pang COVID-19 ha ka leng kari Hakawai pat kaliang ke jingdan jong ki brew ki balakon na ka COVID-19 hakal lengkari ke lekan George ka kandai punrew panyo pra na ka shispa. Haduk menta ke jingdan jong ki brew ki badangdan ni ka jingpang ki longtang iwei panyo pra na ka shispa na ka jingdan jong baro ki balasakta hakate ke jingpang. Hamighalya ki dantang arngot ki brew ki balayo thamai ko COVID-19 henen kesengi kat balangut ki weipat ki balakon no na ka ni ka jingpang. Director ke Health Services lingba ka kerwa ula pentep bagi ki armut ki bala syakta thamai haka COVID-19 ki dai na East Khasi Hills District. Ka jingdon jong ki brew ki bedangdon ya ka jingpang haka jela menta ki long shispa arpu prangun bat ka jingdon jong baro ki bala kot na ka COVID-19 ki long khatla hajar south pa south khandaingun. Haduk menta ki don shispa south pundrungun ki bala klat na ka daw ka jingpang COVID-19 haka jela bat baro ki bala syakta haka ni ka jingpang haka jela ki long khatla hajar news pa arpu laingun. Kani ka kubor kawan chipi na ka All India Radio, Shillong. Lai tali kijing melian bangi baro ngide ban buat perking banyada bat ban lai na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ni jing dakmat bat kmud. Penjingai iwei na iwei pan. Habai dan lang hajo. Sait bahaya kikti bat betab bahaya kakmat bat le kita bonsin. Tung ini trelang banile persya ya kijing pang COVID-19. Ngini petang biang ku kubor ha kani ka stem.
Menteri Rangba Kajela Ukondrat Ki Sangma Nen Kesngi Ulaple Kejingking Wareu Kabalashna Lingba Kawa Tharia Kabapinyeso Yakasok Bar Bat Kenongjri Kibadan Hapok Kashela Constituency. Kani kejingking kalong kawe ni kejingking kaban nengkong hakajela kabalatay kat kum kejing start kajuk menta. Haba ajing kren hakajing play yakati kejingking Menteri Rangba Ukondrat Ki Sangma Ulaong bakatay kejingking kanyarap ban kentiu kayok kokot jong katay kathan. Ula penpauro ya ki babon ki projek jingtei ki badang pentrei hakaleng ke jela. Menteri Rangba ula ongru bas an sapenbha ya ki surok katigathan hakini ki khendiat banai banwan khanang ban kentir ka kam jungok kai perthei ula benrap ba katei ka jingking ka longru kum ka jingtei ken mau buram ya ulampang ka yeng dorbar thauan bat UMLA ka Shela constituency bamkwa hedwar ublei Dr. Dan Kupadroy ubalatei rap ba banwanra ya katei ka projek. Menteri Rangba do kari Narendra Modi ula ong ba kajing ai ka dawai yadai ka jingpang COVID-19 ka badang yat syakmat hakari menta kalong kapenlong ya ka India atma nirbhar. Menteri Rangba do kari ula ong ya kani hakajing keren jong ubat kinong yo bentai ka dawai yada ringkat bat kinong ai ka dawai injection yada COVID-19 na Varanasi limba ka video conference. Modi ula ai kuble ya baro kinong ai dawai bat kibala pendep ya kajing ai inject ya ka dawai yada COVID-19 Kibala penpau ke jing syania bat jing sngus kem ha ke jing penlong ya ke jing ai dawai ya dai ke COVID-19 ha ke leng kari. Menteri Rangba do kari ula ongru ba kinong ya kun persya ki bah khmat ke jing pang COVID-19 kila don ya ke benta ke bakongsan ke jing ele persya ya ke ni ke klam. Ula ongru ba kila shim ya ke sinjam ke bakrau da ke bakila pendep nengkong ya ke jing sya ya ke jing ai ke dawai ya da COVID-19. Menteri Rangba Kajela Meghalaya Ukondrat Ki Sangma Henin Kesngi ula play ke kampus Bathamai jong ke Industrial Training Institute ne ITI Hasora kabalabai tingka da ke Asian Development Bank. Ukondrat lengba ke Twitter ula ong makum kita gijaka ajing hikai kin penkup bor ki samla Kajela da ki jing hikai ki bepentebet ikisap baper jong ki. Ula ong ruba ke senem mang tingka banwan ke sorkar kan sawandra ka matrikam ka ban penyo jing hikai ya baro ki samla Kajela. Hamizoram la plebyang ki school na kabenta ki class 10 bat class 12 hadin ke jingkhang ki school la palat khandai banai kat kum ka hukum na ka sarkar jilla pante la kam ki jing sapriang jong ka klam COVID-19 katanat pule puthi ka jilla kalap dep ban penbet penbyang ya baro ki lat jingyada na kabenta baro ki khna pule u director ka school education u James Lal Rencana ulo ong ba ka sarkar kala rai ban plebyang ya ki school na kabenta ki khna ki ba pule ki class 10 bat 12 namar bagi hab bantho ke examination jong ka board ula pentep ro ba ompat sha ban penlong school ye ki khna na ka benta ki wei pat ki class tat hadu depen bena da kum wei pan kum shi benta jong ka jing penpa jong ka ri ye ka jing sngongo ikinong trei ba khamat ye ka jing pang COVID-19 la penlong ye ki live band concert da ka military band ka Assam Regimental Center Shillong Henin Kisngi ye ka ni ka jing rwa jing tem la penlong kum ka jing play ka jing rakhe ka Republic Day 2024 hakabala penlong ki live band concert hakaleng kari na ka benta ki nong trei ka COVID-19 hakaleng kari ringkat ka jing peniso bat ka jing ele lait luit kari India bada shwab penkut kubor sashisin kimat bakongsan anwan poi menteri korbari u Amit Shah Shillong benta kasngi banishim benta ka plenary session ka North Eastern Council Yap hendrengot kinong balati dewyong na Assam ha East Janja Hills District pat play Menteri Rangba Kajela Meghalaya Ukondrat Ki Sangma ka jingking wareu henin kesngi bat katongi lapoy ka bakut jong kubor kabawan chapi na ka All India Radio Shillong